Ka Assam Regimental Center ka badan hapo Happy Valley Shillong ka pelat kam mentai bathamai yikitu gi balak pas kelas 10 ki keteng jeng ni ki kam ki dai gardener lani mali bat tailor ka last date lani ka sngi ka bakhado bapila ban submit ki application kadai ha ka 14 April 2024 ki educational qualifications ki bapidon kam yakini ki kam kilongkum ne harum ya ka gardener lani mali ka balai ka we ka post pidon kam ban pendap ka kelas 10 na ka exam board ka bapau kum ka embos lani ka ICSE pidon kam ru bandan ya ka jing nang ha ka gardening pat pidai ru banlong experience ha ka kam khai ka kerta ka badon kam kadai khat pra do apusan snam bat ka tulop jong kani ka kam kadai khat pra hajar shibnai ya kani ka kam tailoring ru ka balai ka we ka post pidon kam ban pendap ka kelas 10 naki exam board ki bapau kum ka embos lani ka ICSE pidon kam ru ya ka jing nang ha ka tailoring bat pidon kam ban experience ha ka kam kahi ka kerta badon kam kadai khat pra hado apusan snam bat ka tulop jang ni ka kam ru kadai khat pra hajar shibnai ya gitu gi bakwa ban apply kini ki kam lada pia hab ya ki jingdon kam ba ki jingpan jing ki kam pia ban submit ya ka application jong pi ha ka standard form badan lut ya ki documents jong pi ki badan kam kum ki educational documents ka passport size photograph shaka QM office ka badan ha ka Assam Regimental Center Happy Valley Shillong Shua lani hakpo ka 14 April 2024 kikot kisla ki bapidon kam na benta ban apply kini ki kam kilongkum ni harum ka badingkong kadi ka education certificates ki bapila self attest ka baar kadi ka caste certificate ka niru ka bapila self attest hi ka balai pat kadi lada pidon ki experience certificate pide ban sanlang ka niru phia ban self attest hi ka basau kadi ka character certificate ka niru phia ban self attest hi kabasan pat ki dei artli ki self address envelopes ki badai ban send bat ka application pat hak application pide ban ta ya ki postal stamp ki badai santingka kawai kabahan rio bat ka bakhado pat kari ka copy jang ka employment exchange registration card lada pidon pide ru ban send lang kani hapo ka application lada pi ko tip shusho shipang kini ki kam kumno ban apply khambha ai ngobha download ya ka notification kabala ai hapo description jo kani ka video